Kulipi baro sikasop kubor jingi ka Don Bosco Media Network kiman bakong san menta ka singi kilong. Lapan ko no ekasat lekmen jongki garo ka Wangala dance. Kerpat jing kersan ki nong penmi ya ka film ki ummat na ki pai ba ka Jylla. Let kang ke FKGGP Mauprem Circle ya Sanpone report li dukan ki Bambiang trading license. But 1 point Silver Jubilee Convention Cross has Shillong Archdiocese CYM Zone 1. Tumentang ya paji Khubor bakambnya. Ya kalekmen let's ngo bha ba jingshat Wangala dance hapdeng jonggi jaipen riu ka garo lapan ko no menta ka sngi ka Wangala dance ka jingshat bapadan kam yak shispat li ki ksing lapan long man lausnam hakapor sunrai kapor habala deblut ka thung ka tap bat ban pen kan maru yak jingsongo yau blai sngi ya ka ne ka sngi ko jong ka ne ka jingshat lapan ipu ipieng ru da ka jingdon lang umentri rang ba ka Jylla konrad ki sangma ki mentri ka Jylla bat ki we ki kan ram ki lindan bat ki he sarkar Taloya Tribal Research Institute ko Tharian Baksa. Jaya Tribal Research Institute to plak jatrang ni research rang ko program ko chingak matkin. Yano Garo Hills na ba? Chikrang na ba section donggen. Inde ba Garo Hills region of Manigaban? Aro Garo Hills so ya Tribal Research Institute to Manigaban. Tentang mansa ya heritage village ko develop kat nama no de. Nambat ken ane chanchie angat alon ismana parak na skenga chinga new development bank ni true NDB ni true achni tourism ko develop katna Meghalaya state kambakon chinga crore chas ni project ko matnaha sanction jo ya crore chas ni oni ya biapna chinga design rang ko tharing jok architect rang aro building rang ko kambak ko chinga tharimang rekemang total crore ko chinga sanction ka ahaina aro crore kungchi chinga building na ko kemang committee ni member ang nan chinga phagwat ke ni ko chalaina onegaman 10 crores through NDP project ko ba chinga ya Garo heritage village na propose ka emang sanction ka achok design rang ko final ka inga haida tender rang ko chinga daw ya December January jani ki chepon atken aro haida kham rang ko ba ma na de pette chinga mukhang bulchi December nas kangan chinga President ka Meghalaya Filmmakers Association uba Commander Shampliang Mentarski ula pelat pat ba ya ka film khasi ka bakerteng ki umman balasna do S Carson Teo bala pelat ru ya ka film Shillong Press Club but ya ka film an pen ipat ba na do ka khat khandai terek haduk arsan terek mentau penai Habiju Cinema Hall sini sha jingwa ye ngi shoot sini sha no so wa sha no stone but cha bakla sini Shillong don de Kabas hari ko ben so berkerpat ipi baro bangka tu kerjaan ini kerpat ipi ben so bahal ni kerjaan ini batakni tu pa kana ndiat ini tu alam phang ini film dari family drama ko alam phang ni wei ke artist mene family drama ni peni hang ni kumno ba kejing Asia hawa ngini kendu kejing jongi ki bre ngini kendu kejing tengi blak mantip badi kena ni kena let ki sem kidon ki ba pra kajing kelam no jongdo tendai da kajing don ringkat ba kajing Asia jongki terus kami sim so lem ru te kajing Asia ba kajing Asia ba jing long jongki ban up ik ba ben yo le so ba pelong iki ba
kan yo ke jing job bat ang ni ngin I sai kata ka khana lingba kan ni ba komnoi khana ren ila ban Asia ke jing ibe kendo ba isong ayin jugi brio ban pendet ya ke jing kular ka ba ikime ila kular te kan ni khana ka dei kata bat sai se ma kerpa de po phi baro ka ke badan to ba ban ka ke bi pe ek ni ki news ni ki pathai Khubor ki subha ke san ni oh yang di film tu kumpala ngila yo mta ngila yo la pi ke film ngin sapni apa bijut nama hadu ka kendai hadu ka arpusan kita tiket ke mujulong normally ka si spa prapo ban rupo am ngin pri sausin ha timing ka wei chiteng arbaje sau chiteng ban nyo kita report ya kan ni te ka poi him to riu lak ka poi kijing jogi report ke long ba ni kong ipe don ha ki tiar ke bang pen biang ke ba long dam bagiri sedang kita ni kijing barang ya pen biang ki tiar ke kum kerni ka kum jedawa jadi ka juk menta kalau ke ba sang pen biang ta ba long ha kijing la ban manage ke bangila ni sem kijing financially ke mong norma te ka we ru dang don hi gi ba ngirang duna nomor ba kada de kasi bin kong te idang habwa kijing yarap kijing pan yarap daki ku belaya cakmat kong jeng ba komanda kijong ba section belakang ya cakmat ngirang orang keli jing mot I kumnongin le kumnongin approach kumnongin sedang gini ki pro an pelat pat ba ka cream film productions ya ka music video ka bla ai ka teng nga short jing I ka bla ruai ba direct tau Anthony Cream kiting sabat puron ha ka music video kilong uba kitbok thaba o Michael Pingro ka Aisha Suchiang bat ka wandakor Marwen ya ka music video an pelat pat ba na do ka khandre terek unai wing arja arpoi ha ka YouTube channel ka bla ai ka teng Cream Film Productions haba grand marketing shop jong ka ni jing roi kila bu ka jingkar pat ya ki pat ba bakin kersan lang ya ki khnang bakin la ban kiu ha ki kam ban penmi film bat jing roi kublai pi pat ba ki bay lang hani por ya ka ni ka video album ka ba on sa mission ka kerten jo ni album ka dei shot jing ya kan ka album la direct bala pendet lagi grup jong iba Anthony Cream te nak kerpa de fi ba pen subscribe ban share ya kan ka trailer nak benta kan ka album namba ya kan album in sa palait ha ka khat no trek undo bamba te ka wei man kong ka banga suban ai kublai nang bentaki para dan sab khamdam ki nong wai ki nong shan te haji si sha ngai tong nong shan nampak nang ban ngamnang ni ban acting te no ba ki jigetu ju ki khot khamdam no samla Anthony Cream bade u khot jong ka ol Meghalaya dan sa na do muswadang den bat hado benta negleng ju ni apan buar ba yong ba se penyerap lang ban nyerap na album jong I te negleng jong aru ngakloi ban sim bentalang han ke video ke ba la direct bala kumbit penbiang lang dai Anthony Cream engkat berkikin hon juki ki editing bat ki kamera bat ki bai te kerpa depi ba pin subscribe ban share lam te ki parlo paro tangani kublai sibon tu mentang ya phashwa shipor se ki jing pen bana
ban bantang ni phai biang cheki khubor badang sa KFKGGP Mauprem Circle mentagasi ka khatlai tarek unai wing arja arpway kala leit ban khanrai ki trading license hagi than mauba apa Mauprem hakadi gajing leit khanra la lap babon ki dukan kim shem la don ki got kisla ki babiang ki don ki bala kod ru nadu usnam arjar ar badan ru ki bala kod nadu u arjar khatpra kini ki nongshong dukan kim shem la sut nyo ban renew ni ban pen thamai ki got kisla ki badon kam bat ka don ru ka dukan bau try udai na West Bengal ka jingkali ka bami kalong kumno uniu breu ula ban yo NOC nakaliang joga ki HADC but kumno ru ki issue ya ka trading license kumye gini gi breu ki bana bar jilla nakaliang ka sang kala yo ban khangkardap amduna show ya ka sanpho ne hinru photli ki dukan but don ru ki dukan ki bam don tangkawai ru ka kot ban pensisha bakila yo ka trading license Parhakati ka kentiru lami ka kateng jong uway unong tray ka ki HADC uba ki khotsin deng dong si But kini ki bar jala ki le thu bagila seo ha u ya ka pisa na ka bantaban penthamai ki trading license jongki klam da yo satayai ka receipt kumta na ka liang ka seng kala pentep bakan let ban ya kandu yo CEM ka ki HADC ban pen sngaw yo u ha ka bay day bat kani ka kam Nakaliang President ka FKGGP Mauprem Circle upa Regional Thaba ula pha eka kharwa baka seng kandang ya chakmat ban khanra sashaki wegi jaka ki ba hap ha ka jingpet baka jingpi joka seng hakini ki khindiat sngi ki ban wan ya long lalong sebab pelat put nomor teng nadu arja khatlai gidan di bampat renew hadu menta nadu arja khapraru empat renew ne kedan du ka jing keno na preng jung kitu ki non tribal ki ong ba ya kapisa ngila ai utau buriu bakateng deng nong sit utre po dis council tingi ya kata ka khubor mensuaro ngilada ya kendu yo siam ha tu kopon adu kopon ba selar ngai pentip war adu menta bai dei ba titos ngila pentip ba kadon ka jing baklan na kom trikam jeki staff na po ka KCDC tingi kwa ba na kalyang ka dis council ni sapha yang kerteng ke bangi ngila shim yang mentah kasing nak kini kidukan bapher ki badan haka than mau ba haka bang dalap ba jan saupo sanpo tuli kidukan ki bam syam adon ne renew ya ki license ya haka bai di bekane ngi kwa ban pha khubor sa district council ba kadi ban syam khia haka bai dei ba renewal ba kumjuru banum issue ya ki license sa ki mender namar haba mentang isyam ba kibun ki khasi jongi ki balala banyang jongi kijat ki balala ban trai ki kam ki jam kum bagi ki nongwir ki trai dengan ngait scam ba nakaliang district council si sinpan ni pha ki ku khubor ban ong ba sobha ban simkhya wat ailat bangi ngin le mangi ya kakam ka di ban le maki dengan karpat ya ki basisisin ba kim dei ban susong klan mongor ka ban susong klikti ndai ki di ban simkhya hak bai dei ba kalawai ki khun samla jongi ki bam dan kam dan jam hakalawai jongki haka jingwan kani ka pandemic ro kalau ka jur bha hakayo ko kot bun ki bril ki kta ki la kta sibun hakani ka jingdan ka jingan ka jongki ro dengan ngit scam ban nakaliang ka district council ka dei ban le mardor ban renew bat bam disu ban issue with the license yakibril ibam barang dei ba shim license batmai Kasenggi no hikai Meghalaya SSA School Association menta kaski kala dawa bak sarkar ka dei ban siu lut season siu ya ka tulop jong ki no hikai kani ka kunhuan kala ong bak sarkar kala pensa teng ban siu ka tulop ki no hikai menta la san banai kan thi bat kala yo jing tepru bak sarkar ka thumu ban siu tang na ka benta arbanai Hagajing pelat khubor u President Jaka Meghalaya SSA School Association uba Aristotle Rambai ule thu bak sarkar jala kala yo ban priang san phukhandai klur na ka sarkar kmi kum ka bha ka paningkong ban sewi ka tulop jong kini ki no hikai Hakabai dei bat katulop jongi kino hikai SSA ka jingdawa jongi na ka government kalong shai bha kai ka bangi ngi dawa kalong ba ka MDA government ka dei ban pelai ya katulop jongi baro chisin pelai kata baro san banai ndu jong banai June July August September but October hoi ngiyo I bahaka shpotrik jong banai November arajar apuwei hadin ka jingpulong jongi ya ka third phase protest kata ha khandai jong November arajar apuwei ka mass rally ban mass gathering hapo anong ba Shillong nakaliang jong I education minister padon brom isar lakmen rumbui ila pentip bana kaliang jong ka MDA government kala penkre menta ban pelai ya katulop jongi arbanai hakane katayo kebanwan hakbai dei bat kane ke benta
nakaliang jonga ngala yo ban yekren bad secretary jongka education department jongka sarkar jilla balong ro haka jo kapor state project director jongka state education mission authority Meghalaya isar amros marang haka khatwei trik jong 9 November 2024 haka ban nakaliang jongi ila pentip ba haka janmet jongka Shipotrik jong 9 November 2024 ila yo ya ka sanction order na po Ministry of Education Government of India ka fund ka bayadai but ka first installment nakabenta jong financial year arjar arpoway arpowar ka pisa ka balong sanpho khandai crore parila ye thoro ba nakani ka sanpho khandai crore nakaliang jong ka state government kala ban pelaj ya ka tulop jongi kumba arnai but ila pentip ro ba kadon kam kumba approximate 800 crore hakashi benai nakabenta ban pelaj ya ka tulop jong baro khat 8,000 sanspa sa khowingut kino hikai SSA hapo ka Jylla Meghalaya jana ka daw kani ka pisa ka baki yo na ka central government kepada ka first installment kepada sanpho khandai crore kandap tang arbanai ban siu ya ka tulop jongi ki no hikai SS pentip shusho nakaliang jong i ba haka janmet jongka Shipotrik jong 9 November 2024 nakaliang jong i chief minister badon burom jongka Jylla jongi isa Konrad ki sangma ila khot ya ka meeting ka bakerke ya ka education department haka ba nakaliang jong ki officer jongka education department batkum juru i education minister badon burom jongka Jylla Meghalaya isa Lakmen Rumbui don lang ili tho bahakane ka meeting nakaliang jongki kila asim ya karai ba i chief minister sa Konrad ki sangma daladi hi i asim ka jingkitli ban yakren bat ka Ministry of Education Government of India nakabenta ban sanction additional fund khamtam hakabayade ban siu ya kutulop jongki no hikai SSA hapo ka Jylla Yaw dink na Silver Jubilee Convention Cross bala one rat na CYM Zone 6 na Riboy District la yoban padang Donburam haringkat ke jing Riublay Hamaulay Parish kabalong kaway ki Parish jong ka CYM Zone 1 Yaw niu dink na Ansalit Ru Shaki Parish Maukhar Maupram Upper Shillong bat Laban kajing ra yaw dink na Silver Jubilee Convention Cross na kaway ka Parish Shakaway pan kalong ban penbanapat ba ya kajing rakhi ki samla jong Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement ya ka Silver Jubilee Lasdang ay kanilang program na kajing procession na pulaw yung mani siya san jong Maulay Parish hang nila yoro ikajing duway na pastoral secretary jong Zone 1 samla Rob Langkarpuri malapanya ay kanilang program na samla Sweetie Mary Kurba. Yaw dip na Silver Jubilee Convention Cross talalit siya na lat umroy daw President but General Secretary jong Zone 1 balapnyang buram ru yung Convention Cross hapo Maulay Parish. Ha kanilang program na niyam layo ru ikajing kran na President jong Zone 6 Usamla Benedict Mayong bala IT no yaw ding na daw President but Secretary How President jong Zone 1 usamla Mighty George Lingdo but General Secretary usamla Robert Sutton. Father Christian Spiritual Youth Director jengi ki sister berlangut ki bawan apo ka parish umdan kapang ni ai ka jing kublay ya parish priest jo ka Maulay parish hang ni kublay shibun father ka jing don jong pi batni hakan ka por hakan klimat ke bameta kublay shibun ya barok kinong kikam jong ka Zone 1 hang ni ki bla pediang subhai yangi hakan ka por kublay shibun ya barok kinong kikam jong ka Maulay parish ki bla pediang subhai yangi just sa shisin na kaliang ka Zone 6 ni penpau ka jing songu ka jing ro ya oblay na ka banta kine barok ka jing ka jing ku jungu yangi ka Zone 6 bat kumju ru kerpang ya pi ka Zone 1 hang ni ka bansa pediang ban le burom yaw ne pros dengan nom kran jrong sajisin ngapan pau ka jesu lang ya pi baro iwe pa iwe na ka benta ka ne ka jing pediang sabha jong pi yangi da ai ba ka ne ka jing pen kre jungi ya ka ne ka sebar jubilee kan long ka ba job kan long ka ba isyong kun bat kan long ka sngi ka ba kraw na ka benta jungi ki kun samla jong baro lai tli ki diocese dengan kitbok yang ya pi ba hakine ki sngi ka jing le don brom jong pi au ne cross kan long ka ba job bat ka ba ya BRT le shibun
La yoru ka jingkran now parish priest maulai balapun bu dak jingdwai now spiritual director jong zone 6 Father Kirshan Kharpuri. Dak ka jingkran ka bakrau ngaya hangdi haka kerteng jong ka parish maulai barokawai. Rangkat berbarok kinong syarai kadar ki sister ki dukat jong ka parish pastor council khamtam e banai kublai phi ki samla jong ka zone 1 nata kumjuru ye phi ki samla jong ka zone 6 kadar ki sister ki balwan zone 6 kajingwan jong kading phna kum kajing pen kre sibenta jong kajing pen kre ya kata ka jingdap san snam jong ka sek samla ka ba ansar khilang da baro lai tli ki jelaniam jong kari khasi jantia hangni pa pare jungi kanlong da shisha ka jing kurku kilamandra yau ni udin phna ha gani ga zone ka jungi badmenta ha gani ka pare jungi ni pedang da ka jing kemen kumalaong ditang ya kini kadiang phna handra yau tau baba ya kadiang phna berbasden halor kadiang phna ni nyenang ba nyenang kit nyenang ai ti patang la patang ha ki bipat ban mai phi ru wala da pelwan bu yau ni phna hang ni handrai nyim dei ben klet yau ta uba kadiang phna kalong ka dakashen na ka benta jungi te sai sen pan hamra pen slam ai kuble phi barakhat ha kini ka pare jungi tu phi ka zone 6 kuble shibun bat salai paisuk shala ka jong ka zone la jong bat mangiru kepada hadi yang salai kepada benle sai sin kuble yo phi baro tu ble ta kerat unkur ku kedak kham ta me phi balawan na chngai bat mangiru kepada hadi menta pen pendap ya ka benta ka ha ka bangi de ben pendap hang dia poka zone jungi kuble shibun Badak itu Khubor ngila pois pokot tat hadu bin dia sambiang kuble shibun.